digital arrest scam ke kan ya pide bantep pijuyo phone call baong phila le crime phila le kam sneo badon kam ban siu pisamar dor kan ya kala bande ka digital arrest scam kade ka ja scam thma hi india kinong thok ki phone ya phi badong ba phidan ha ka jing e paidbah kum police case ne bank issue ki ong ya phidan ha ka case phide ban sa online video call phi de ban kran lani batai sha ki wei kan ya kapalong ya phi ban scholarship tiang ba sa kod ha call hadin kipan OTP, bank details, ne direct transfer pisa. Kani kalong ka jing thok pura. Ning kau kin ong pi ba pidan ha kies. Nomor ba pila le kam sniu ne kam be'aiñ. Pat hadin kin so ong pi lada pi kwa lanj na kania pi hau siu pisa mardor. Hajing sha police ne government kim ju pan OTP phone bandawa pisa aras ne kam ya pi online. Tilada pi o kum kinie buon kini kidei tang scam nani kin nong thok suda. Banyada kot ya ka call mardor. What I OTP report sa police sngewthuh dan digital arrest hashisha pilai ini am kum kinya share lam ban pensuthu akiwai like subscribe nak benta ki video kum kide kubleshibon